Hakano Paisingi Jongkalai Trik Nailar Arajar Rapsau ka Kasi Students Union ka Lapentip Bakalayo ban Pediang Ikawi ka Shithi na ka letterbox ka Babu ka Office Rekam Jongka Union Hajayao Kabayade bat ka Kenrup Kenram Thungkam Meghalaya Civil Services MCS Daka Meghalaya Public Service Commission MPSC Katega Shithi ka baka KSU ka Phah Shikilat Patai Kubor ka Peni baka Day ka Balatho ka Artarik Unailar Arajar Rapsau Balatho taki Samla ki bapa se ka MCS preliminary exam Bat ki bala pau ka thup panikong bakan thup sanspa prapungut henrei ki bom kwa pan pau kurtang yelade nak banta ka jingshingan jongki katkum gate ka Shithi ki Samla ki laong bahadian ka Jyrsieh ka Ïakhun ka union ni ki rukam trikam bom shai ka MPSC hagwa pelong ki exam MCS kita sngongo shubun ki sinjam ban persha ka jingbom bej jingbom berhenti haga budget MCS ka jela kilak do baga thup ka baar bala penmi ta ka MPSC hadian ka jinglap jingbakla kum balakam ta ka MPSC don ka wei ka Ïakhun ye ketika exam ka marak ka bade ka khun jong secretary ka MPSC ka Shithi ka lakno baka dei ka te ka kenthe ka bala persha ye ka jingdawa ka KSU ban sei patba ki marks jong ki bala Ïakhun ya ka MCS preliminary exam bala pelong house nem baladap krang balong habashit habashai klem jingburi long baka dei ka wei na ki hinriungot Kibla soi ban persya ka jingdawa ka union bala benrap bakate ka khon secretary kala syajit na ka exam Thungkam lower division assistant bala pelong de ka MPSC link ba ka result au banai naitung arajar rapsau bakani ka peni baka don ka jing su thiet ka jingle Shillong khamat hakur kom Thungkam ha MPSC da ka bakentu ka union bakan shim mi ki senjam ban pintikina bakan don ka jing khoj ha ka Thungkam ka MPSC kilaong baki kermen baka union kan Ïakhun persya ye ka jingle Shillong khamat Kilong bakim don jingede bannu ru ka MPSC hendrei kikwa ban syakri hok ya ka jela ka ba angnot ban long officer MCS bat benrap bakin sesai shushu ikipot ki jabo ha ka MPSC Habatin pej bahagi ki sharp plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batai ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya